kublai phi baro kane kade ka khruwa khobor ne ka jingai kublai skungu no ba dekhin kor tangliang candidate jongka Voice of the People Party VP haden balu sharem ha kurtong jongka National People Party NPP uba Kriston Langstang naka Arthon Riu Somer constituency baru wong kumne naka liang jonga ngam sngau la klem depan pau kajing skungu bat buram shaboro kinong kosan bi bat kipai ba hi jongka Arthon Riu Somer constituency bat shabaro ki perlok ki banajan bat na jungai ki ba ai mensin lang yanga hakani ke election embassy arjar pusan ngayo i laki khmat ia kajing i bat kajing shania jongphi yanga wat la ngadon shibun ki jingduna hala kajing long brio kamtam bangami nagalong yeng kabadu baduk andre phi klem theu ya kita ke baro phi akloi ban ya sha thangan lang bat nga man kapor hakajing ya lenti bat ya kata ngatip ba phia thrang met bat mensen ban yo ya kan sar khadar ya ka ba khoj bat bahok ngamdon ban ai phi handre tang kijing duai wala ngampoi sha kathong kumba phi angnot ya nga hakani MDC election handre ngan pentikna shapi ki pai ba ban yi nga kanong rem bat nganyai don rangkat bat phi hakinu kino ki benta ngan yai kan mau ya phi hakijing duai shau blei ban riun sumar bat pendap kerai ya kejing im jong pinjo nga kerpat ya pi ban kan mau lang ya nga hakijing duai jong pi kublai shibon kublai shi jarngo uba brom ya pi master dekeng ko tangliang